tongin yo banyas dang no yakini keding syakuri kedongi hakabanong kong kum keding sengkentei ni pediang snobha ya pastor kita men basan kita khot jaga komiti balang baro ki para banget baro ki badon hakani kapor nadu ki badang red hadu ki balasan ni pediang snobha ipi ni pediang snobha ru ya i doktor di nong pelu iban saai ya ka kubor sibet bat ya ki konrut jung i ki bayawan lang bat i de ni ai kublei Women's Sunday kabasuk kabakmen yang ilang baro de shwa bangin ya thmat dongin pandem hagiding duai bok pa jungi ba bening wan hajan jomi try hakani kasiteng jong kani kasngi kabak krau kasngi kabak kantang kajomi bangi yo ya kaban mani baniro ya ka koteng kajomi ban sha skor ka kutin kajomi ngi aingo ko try ba mela long rangkat bat ngi kum keding sengkan thai habangila rakhe ya ka women's week nado kabasudang hadu menem step ngiyo skoye keding don rangkat kajomi bat ngi nget scam bat ngi karpat ya mi ken atrai ba men long rangkat lembat ngi lamba jong kani keding syakri ko trai baki ke baro bangin pendap akani kapor ken long hakading ya lam kajomi don rangkat bat ngi lang iwei pa iwei hakani kapor abangi don sipor hakayeng ka bakantang kajomi ayin sha skor ya Kakaktian kejomi, bamikren lamba kesagri kejomi, bantali ke donut kejongi ken ko try, ngisu IT ken ka try jisu ya kan ka por hakikti kejomi, shim ke buram ke jingo ngi ajmi, ngi pan ya kini baro, hakakurteng ka badon botam, kakurteng jo utray jungi udisu Kris, amen. Tongin betengi kejing syakuri jungi da kejing ruai ka baar spa kendai poar. Kejing ruai ka baar spa kendai poar. Haba atrai ki kam jongi nga perkat. Kat no nga dap da jing longo bakrau. Nga i ki klur nga sngo jing riu u pertat. Keleng saudong ka bo jongi ka pau. Ngin ruai barok ki dukot bat ko koros. Hadien kani kejing ruai ngan kerpat i kong walam tihun hujon. Ba in pulien na kaktien ke jo blei bat ban yalam yingi ha kejing duai. Haba atrai ki kam jong mi nga kat no nga dap da jingling ngo ba krau nga iki klor nga sngau jing real upertat keleng sao dong ka bor jong mi ka pa me
uyap ban belat paryanga men sim jonga tuya roya utrai milong bakrau milong bakrau men sim jonga tuya utrai milong bakrau milong bakrau anda utrai unwan hap denjing risa ban leshayin nam nianga unsyau ya ukangu kaya rokan yai sawa ngan ben benaru bublei ulong bakrau men sim jonga tuya roya utrai milong bakrau milong bakrau men sim jonga tuya roya utrai milong bakrau milong bakrau. Suagin pendam langak mat jumble, tukin shaskor kat tukan nidle ki kinten kina tin ke jumble. Matthias nong makhandai kadokhat bakhan riu hadokhat nyo ikten ki ba ongkum ne. Amdon manu basurdam ya ka jan kop kabarem da kalingkhot jan ka bathamai. Nama kata ka sundap bathamai kan ran mat kan pelong ka thlie ko bakham he ha ka jan kop. Lam ne amdon unu uban the ya ka wan bathamai hapo kilwas ne ki bala pendon kam. Namar kisni kin pedang mat ka wan kan to sabar. But ya kilwas ne on pen sneo. Henry ya ka wan ka bathamai la the no kilwas ne bampat ju pendon kam but baro ar kinne. Ka city ka ba ar skinong koren kala nong basan ka dokhat ba khat nyo. Ikten ki ba ongum ne. Unu ya ubala penya so au kres ulong ujing tha bathamai ka barim kala lek no but ka bathamai kala wan. Ephesus nong basao ka dokhat ba ar pu ar. Kumta to ino ya ubreu barem jong pi uba penlong ya pi ban im kumba pi la ju im. Ubreu barem ubala nang penjat deki jingkwa brai basukor jongka. Ephesus kala nong basao ka dokhat ba ar pulai apu sao. Deban pentamai na dong sedong yaki donut bat yaki jingmot jong pi bat pi deban kop ya ubreu bathamai ya ubala thawa ka duruk blei ka ba penpau ya le de ha ka jing im ka ba shisha ka ba long ka ba bet bat ka ba khoi ka shithi ka bring kong sikin nok Thessalonic ka lenong ka ba san ka khat ba khat khandai wat khang yong men siam ba khoi Ezekiel lai phun riu
กระดกขันบาดพันเรียวงั้นอายฮะเพยกระดอนโนดกับบัดทำไมบัดยากระจิงหมดกับบัดทำไมงั้นคล้าวหนอนะเพยกระดอนโนดมาบะรังจังเพบ้านงั้นอายฮะเพกระดอนโนดกับบักกองตัวเบลอุนกระคุยกับบัดปุเลบัดชาสกอร์กเจนกระจงตัวเงินไหลลังขมาจงเบลI try อุบลงอุนองเท้าอุนองโบอีกเอบาร์บดอุลงกระจิงโง่กับคราวกันลองยมีกับกระติงคราวบอร์กระจงมี I try นี่ไอ้โง่ยมีอยากกระจิงโดนริงกัดกระจงมีบัดงี้หันกับปอร์บัดกระจิงชาสงบหายยังยี่ try บางเงินชักรีไล่ลอยกับกระติงกับบักโหดกระจงมีกุมนี่หันกับปอร์I try ไงงูไม่ try ก็จึงโดนริงขัดก็จงเมย์มันก็จะเซ็งกันเทกับบาลารักเฮอยาก woman speak บารอชเตียวมันหาดูกันนี่ก็คลิปมัน try นี่ออกมานี่ก็จึงคุคู่กับแบบคราวกับแบบบาดำก็จึงก็จงอีดูนางไงโดนริงขัดมันก็จะเซ็งกันเทหังนี่บัดหักบาลังกับแบบเพลกิบมันนี่บัดชักรีอยากกระติงบักโหยกระจงเมย์I try to don't let them ring cut ro I try but ki pastor ki nong sharai bharo I try ke just sing kana but ke just sing samla ro baro to I makini ki sing bharo ki nang la man chakri kham bhai me able jisu be hen ye wala kani ka por try ban buram me ka kerteng bak hoi ka jong me try kum ki khon kan thei ki jong me kan jisu be hoi ni long tang ki kan thei a try but tang ki breu ki bam dan e kan able henry to te ma me try ki chimot chim prakhat jungi to don ring kat a try but ngi iwe ro try habang e pendam me la ki don hon ai ki santi ble ki jong me able to don ring kat ro try but ki to ki par bangai a try ki bam sim la man dan langa kan ka por hoi a try laki long ki don ha ka jing pang jing shitam laki don ha ka jing so bha ba ka perthai a try laki long ha ka no ka jing ka dum jong ka perthai ken ji su be laki long ha ka no ka jing janjar ka jing em ka jong ki able tu kan mau ki ro try wat sha ba ka man siam ka wei ka man siam try kan do no long le no e try ka mat jong me Jesus be ni pa ni ka jing don ring kat ka jong me try but kandam e try ba ka wei karam pa yang kristana try akaba kin la kin try makin nang la man chakri kham hai me able what e no e kan siam ba ko dor jongi what e no e kan siam ki ba ko dor try ki ba ha ba ka jing ka dum jong ka perthai ki ha ba ka jing jan jar ba ka jing pang jing stam ha ka linti ki jing sumar ka jong ki able ha ba me pen kan mau try ya ka kan tien ka jong me ka ba me ong to what shifting henry tungai able to pen scam ne ka jinge ka jongi to pen scam ne ka jinge ka jing em ka jongi iwe kum ki khon ki jong me can try kana ma nang la ban phai sha me try habang isham habang I dona ka no ka jinge le ba ka ne ka perthai able to what ino ngi to what ino ki khon ki jong me to what ino I khon samla ki jong me ki balong ka lawe jong ka perthai try to don ring kat but ki try to isn a try ngi bangin nang la kan try man shakri bangin nang chan but kham hajan shami hoid a try bon sien kum ki breu try ni long off track not try ka nakaman ka jong me namar me e palat yang ikin jisu be ma a yang I kaman a try bangin le henry able to but scam ningi try pen kan mau try ngi mangi don kam me man ka khlemat ka jing em ka jongi jisu ba ko dor nga siben taro try about ti ya ka sakri ka jong me kan able to pen ko bor me try
kan pen kan tang a try ka kanang ba ka ka bakan pla ha khamat jong e try ba khamat jong me ro try to ai bakan long do long snam ha ki min sim ki jong e try banginang la a try ban sngu tho khama ya ka jing e ba ko dor ka jong me jisu bi e i bu te kan ka sni bharo shi sni ka banang sa ro kum ju bat ki bangin pendam a try kan ka por ha ki sante blai ki jong me sngo blai ki ni ki jong pat ki red ke jonga ha teng buk tiang tam gun jisu nong pen em jongi amen. Mendapat ngiyo ngawi kijing penbana is secretary jong Women's Week Committee but hadian kata is secretary jong balang. Kung nang yalam, kandi kalong ka program hak ni gajan mid, nadu ka pon rio baje doon rio steng inyo ya kajing ruay pan remen sim apo kajing yalam ka SCES. Inong yalam ikong Mondalin ding do, chairperson ka Jeseng Kentay. Organist ikong Safi Daman Bahajarwa. Inong yalam jing ruay ikong Spiolin Lingdo. Pulis dang baduay ikong Embok Lang 1. Nginyo ya ka special number na ka SCES. Inong penkentang jing aingo ikong Sukmon Shisha Marwen. Nginyo ya kajing kren ya kasop team B, kajing im batamay haukris, inong kren ikong Fabrica Lingdo nong pure. Ka program jong ka jasengentay haka arpun riyo tarik benay bahnyo arajar arpun riyo. Ban pulis dang baduay ikong Lariana F. Dakar, jing aingo General Fund, inong penkentang jing aingo ikong One Eye Kerlin Lingdo, inong kren ikong Siroy Bons Emyong. Haka arusan terik benay bahnyo arajar arpun riyo, kata ka jing dawai steps ni setjan, haka po nyo steng, inong yalam, ilong ikong Tuwensi Wanyang. Kini kilong lum jing aingo, haka po riyo bajir, ikong Dublin Dingdo, ikong Jemina Sipakama, ikong Shat Kemens Emyong, ikong Litrisha Umdor, ikong Wansuk Karunay, bat ikong Kamti Meris Taba. Lakarpat iki pastor ki temen basan ki dukhat ka komiti balang ki balum ye ki jing aingo ki kwaya ka jeseng kentay bat ki bayara banle e ka sound bakin sobha bansa hadien balawai kani ka jeseng kini kilong ki jing penbana. Kijing permana. Anamdon jeseng dong bat jeseng jong ka Senior Christian Endeavor Society menta kasngi. Ha ga jeseng Hindi service ha pentrom kra. La shibet ha kapor saw buji nongkran inlong imesis ne tondon. Ha ga miet balang kata ka arpu artarek. Inyo sngow ya ka subject ka baong. Namar kat ki balaya lam do mensi mublay. Kita ken kilong ki khun mublay. Pensyong nong rim na ka siti sya ki nong room. Kala nong ka pra ka dekat ka khat saw. La penkha na ka team. Ka jing im bakan jaman sim. Ban pulis na ka ktien ka jong blay ba duai da imes Dorin Lingdo. Bat inong kren ilong imasta baya lamprang wan swen. Ka Bible study jong ka balang. Kan long haka sngito diem. Hang ne hayeng mani kumba julong haka por nyo baje. Haka jaseng duai me si sejan kata ka arpsan tarik. Ban pule na ka ktien ka jong blay ba duai dai Mrs. Mandalin Marbanyang. Bat inong duai hadien ilong Mrs. Slinda Marthong. Inong ito khana kanika singi triban wan kata ka arpun tarik. Haga jaseng gawa shibiji inlong teman besan LA Dakar. Ka program na kabenta ka jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society haga nika singi triban wan kata ka arpun tarik ka jaseng galong haga por nyo baje mestem. Halang kerding inong kren inlong Mrs.
wanda shisha nongpot but hangni hayang mani kandan kadam sharet hapo kajing penya jang imes badahun shisha thaba inepat kilong kijing aingu kibangilayo banlum haka khat artarek kilong kumni Mendapat inyo banlum ya kijing aingu. Hakapor balum ya kijing aingu inyo small ya ka special number na kijing ya sengkantei. In kijing ya sengkantei kan wa ya ka team song ba kijing ya sengkantei KGP assembly kalapan krea. Hadian balada banlum ya kijing aingu an kerpat ya ikong idbel epwar ba insngob ha ban penkentang ya kijing aingu.
jing yet ngin pen scam dang ha u try jisu la jing im ai di lo ha u ba long len ti yang i sha u pa ba du dim so wan ba shi sha try jisu long u ta di so wan ba shi sha dang ha u to ngin yai so shir ta ngin i long tang kit ngat mau long u met pa dang ha u ken to ngin yai sha nya to ya ne ru ha u ngin mat ki jing ker ku jing su men sim ngin shem tang ha u Wat angin long kum ki was ni balarim yo bagan shu shron ka jing im dong in long kum ki ta ki was ni thamai don bala ban priang yu trai klema uda shisha ngim la ban le ei ei jing im hang ni hasla bertay namar ulang ka jing im jing shisha baru siang yang isha upa Raji sulam uta din sawan ba shisha tanha utongin yai sno shirta Ngini long tan kiknat mau long umet pa tanga uken tongin yai shanya to ya ne ru ha u ngin mat ki jing ker ku jing su men sim ngin shem tang ha u Kung ikon Kristan tu nginda sumarka jing yaden tiban om bakla Ngingat wai ban yoma jing pen mai por malakis ni ban lagi por Ya gading umen sim bakui kari bai ban Sai sin hangi tuai kan hiar
au blei bok pa jong ba neng wana jan jong mi kan ka por ban ai ngu e emi kan trai ba mela ai ngi baro ki met ki bakot ki bakia bangila ban wan keu ka yeng ka bakan tang ka jong mi ban ya ro ban panon buram mi ka teng ka bakot e jong mi trai ba i ai ngu ru ba mela don ren kat bat ni kan ka tayo bro sa tayo ngila ban rakhe ya ka woman sweet bat bangin yo ya ki program ki paper atrai jisu ba i ai ngu ru nakamanta ki khobor ka tien ka jong mi leng bagi syakri ki pakodor ki jong mi hakini kiski traji su ba i tu penlong ki ba bet bandrung syaki jing syaki met yaki min siem ki jong i bat ai boru yang i ba ngin la pan long ki kun ki jong mi jisu ba i ngi dwai ba ni ker pat ru ya me ba me men long lem rong kat ban kani kasngi ka bakrau mata long ka woman sunday ka bang yo ban raki menta kasngi ni ai ngo ya me ba mela long rekat ka jinga seng ka ban ne kasngi baro step ban taru ka ni ka por ka menta ni kerpat ba me men long rekat ban program ki bangin pendam traji su ba i ni dwai ban ni kerpat ru ba men yai long rekat hadu sibet ke jamet bangin yo ban panwai no ya kini ka tayo putra jisu ba i ida dwai ka ni ka por na ka benta i doktor i belong inong keren ka ni ka por mamela walam i hap deng jong i putra jisu ba i tu isin ai ban kersan bor i pen kup i da ka bor ke jong men se makut ba in keren ya ka jing sya ka tien ke jong mi bagian long ka ki balong ka dawai ke ba jing bam ka ba kenjam siem bangila ban tab ki plus sni ki jongi ban ki balong ki siem ba ki do no ki jongi atrai jisu ba i nya ka ni ka por ni kerpan ka jing isnai ki jongi ban long rengkat ru ban ka balang ka jongi ka badon hang ni ban ya ki wei pat ru ki balang ki bayat rakhe ya ka woman sweet ka woman sunday ki bahawa po ki ka assembly tra jisu ba i nang kersan bor me ya ki ru kumjo jisu ba i ngi dwai ban ni kerpat ya me long rengkat bat ki pastor bat ki temen basan ki dikhot ka komiti balang kham tam ko trai ki nong elam jong ka jing seng kan thai ki nong elam jong ki komiti ba pher ki seng ki badon na po ka balang bat ko trai tu isin ai ba ki nang la ban pen ya chaprang ka kam ka jong ni to ker khu bat pen ai bor ki bakin yo ki met ki bakot ki bakhia trai jisu ba i nga hakani ka por nga ban ru ban duai kerpang na kamtai pastor jongi ibam dan hakamet ke bakot ke bakhia i pastor pi maulong tengkat bat ke yeng kasem ki jong i pen kot pen khia noi i da ka bor blai ki jong bi bat ai i benang la ban sakri sya kham hai mi haki por ki benang wan jisu kan ran hakani ka por ngam la ru ban klam da kan mau so i ai pastor malim ngap es malim ngap ibam don shu hakamet ke bakot ke bakhia iba la iba don haka ne akini kisni kijing be emla kana be wan kiu ka ye ka jomi traji suba e ngakar pat emi mi man long rengkan bat i ban kersan bori i ru kendra rengkat ba ka yang kesem ka jomi akan ni ka por utrai ni wan lam kini kijing aingo ki balong si bentana kijing iba i ai jing ai baret i jong ni lengba ki jing ker khu ki babon setap ki jong ni atrai tu pen kentang ya ki tu pen roi ker hai ya ki ku kenra ba i sakanu kanu ka banta ka mami ka ba ka jing sen ka thai ku pen len trai ji su ba i hani ka pon ma duai ba na ker pa ru ya ni mami men long lem ro na kan ba ni wei pa i wei ba don ha kan ka pon ba ki kham tam mi ki rum pa i kristan ki ba don ha pedeng kijing pang kijing stom badan ha pedeng kijing ya kendu kijing im utrai dong rekat bat kiru dong rekat bat ni kan ka por ka badang sa kijing syakri ke jong ni bat sya bangin sentuh no na kijing ngen rei tu ai bangin bat scam ha mi trai bangin yai ne scam ha mi hadu ka bakut kijing im ke jong ni
Atrai be itu sengau ki jing duai ki jing kerpat ki jonga kanong pu. Na bai gini pana kerteng Yesus Kristus belong nong pen emba i jongi. Mentabat hala kataru. Amin. Tementang elak poi syawe pat kabenta kata bangin yo snow ya ke kubor ke ktin ke jobley emba I Dr. Miss di nong pelu kong sa sisien ni pedang snow bhai pi ni snow ngu ye pi ba pila pedang ye ke jing penbet ke jing ye seng kon thei ho na du men sem snem la don ke jing kren bat pi ni ai ngu yo blei bla don rengkat bat pi ha ka len tiat ke jong pi ba pila poi sok ha ni ka balang ke jongi Then kandiat I Dr. Miss di nong pelu idei na kabalang Presbyterian Juwai, but idei I Medical Superintendent jong ka Norman Tunnel Hospital ha Juwai. Tishwa bangin yo sngo ya ka kubor na I in ya so lang banyarwai ka jingwai ka basis pa arponyo. Kumen sim ka jing pantamai ahia da kabor bakraw penduru kabut usoitan kajing sniu nangi tulaw yakal beneng atrai tupa yakin nong pop ban pen im ayin sngo kaktien kajomi isnay kanrat ay ngin im hadien kane kajing ruay ngan karpat ya I Dr. Miss di nong plu ba insungwa ban shim la kajong kabenta Sim ka jing bin tema ayada kapor bakra penduru kabut usoitan kajing slim nangi tulang I kong mandelin ding do iba penyat ya kanika jingeseng ha kanika janmit I pastor BC lingdo I madang suya kendo sen ha shwa ngandrung sene
ki teman basan ki rangba balang ki dekat jong ke komiti balang ki para kantai ki balong ki dekat jong ka jingeseng kantai ke executive committee jong ka jingeseng kantai ki long kme ki long kwa ki para samla kantai bat cenrang bat kini ki hab barit ki badon hakani ka yeng ka bakantang ka jong blai hakani ka jan min nung kong ngau ya ka ban pen pau ya ka jing ngau ngo yo blai na ka banta ka ni ka balang kham tam ka jing seng kantai ka bala khat ngau bhai nga ya ka man ya don banta bat phi hakani ka jing rakhi ya ka women's week bat ka women Sunday kublai sibon bapi lakan mau ya ka kerteng ka jonga bat kalong ka jing duai ka jonga ba wat la ka jing pengkre ka jonga ka ni ka kubor kalong hapdeng jong ka jing bon kam bat ka jing klot jonga kum ka brio rei kalong ka jing duai ka jonga baga kubor ka bangin yo asngau ha ka ni ka janmit kan dalong sisa ka jing kerku yang hilang barok Hagajing sisa ngala mud banyalam bat ki kong nurse ki batrei lang bat nga ha hospital isat yalet jinga seng bat ki ngau tenat ban ruai rei hagani ka janmet kimla banyadon bat nga namar bon na preng jong ki don ki program hala ki jong ki balang bat nakabenta ka duty katto kat ningot kimla banyadon kumta ngawan rengkat bat ki konrik ki jonga bat ngada sngongu iki bagi wan ya ka ban ya ai man sim ya nga ningkong sa sisin ngawan ra ro ya ka jingkublay ka bakarpang na ka balang ka mga don ka Juai Presbyterian Church bat kumjuro na ka Jakatre ka mga don ka Dr. Norman Tanal Hospital Juai ka balong ka way na ki project jong ka Kasi Jantia Presbyterian Assembly bat kandiat chapang ka hospital ka balayat lanti hinyau peu hinyau puar hinyau pulai snem bat ngin sa celebrate ya ka platinum jubilee ha ka snem ar pupra bat le si pin ngau tho ba ka hospital ka balayat lang ba jong kini ki peu snem ka don sibon ba ki jing kumta ngakarpat ya pi ba pin ngau ba ban bo kerpang ya ka hospital ha ka jing duai boblei unang kerku ya ka jing trei ka jongi ya ki nurse ki doktor ki nong trei baro ki bayai kershan ya ka hospital ha pedeng jong ka jing klot jongi kum ki brio rei ublei de ka jing isnei ula kerku ya ka hospital ba sa sisen kan na ka benda jong ka jing seng kan thei ka hospital ka don ka jing dei ka bajan bha bat ka jing seng kan thei ban habang ya ki kan thei ngas ngau ba ka saat ka mansim namar de ki kan thei ban na kapor ki wan ban jngo ya ka hospital ban ai ki jing yarap bat kum joro ban bo ya ka hospital ha ka jing duai kublei sibon ublei un kerku ya ki jing seng kan thei ki badon ha baro jong ka KJP assembly bakin nang ya na ka bor syakabor kum da ha ka ni ka janmet ha shwa bingin poi syaka kubor ngin pendam lang hagajing duai ublei ubau kpa jong ubah beneng sajusin pat ngiwan bandem hakislajat ki bakot ki jong mitrai babha melong ublei ubakrau ublei ubadap daga jing isnei bat ka jing isnei ka jong me kaya itu hakajing im ka jongi bat ngilong kum bangilong menta kalong tang da ka jing isnei ka jong me pa bakon ngi ai ngo ya me baki jing kular ki jong me kilong ba me menom no lan len dat no yangi bat ha ka ka jing kular kan pa ngi yang scam bat ngi ngit scam ba me don rengkat kat bangi dang ya selok lang ha ka ni ka jan me ka syakri ka jong me kalong ka batlot hado kata reng adu wai yang mense mu jong me wan yat lai lot ha padeng jongi ba ka kubor ka bangi ni osngau ha ka ni ka jan me kan dalong ka jing kerku barhabangin mi no nakani ka yeng ka bakantang barhabangin wai no ya ka jing rakhe ya ka ne ka women's week jong musnem ar pon reu ngin khaliap ro eka shibit janmet rengkat bat ki jing kerku ki ba bhatam ki jong me ngi ai ngo me tribe me osngau ka jing do wai jong ka syakri ka barit ka syakri ka bajat ka barem na baye kini baro ngi pan bat ngi ngo bat ngi dam haga kerteng ka bat thiang tam u jisu ubalong ro nong pani mujongi
Amen. Nga nget skem ba lengba jong kan ni ka tayo baro si tayo nado ka jing play ya ka team bat ki program ki ba pidon lengba jong kan ni ka tayo baro si tayo ki lalong ka jing kerku ya ki kentei ki badon ha kan ni ka balang bat komjo ro ya ki para banget baro ki badon ha ka balang bat kom bangilia tip lang baka team jong ka women's week jong une usnem hajar pun reu kalong ya kawan batamai la jutep hakil wasni ki batamai bat kumbang laong ngit skem bapila yo sibon ba ki jingkerku leng ba jong kanika team kaluasni ka batamai balai bo am shem tep ya kanika wan ha kaluasni kabarim balai bagaktin ke jong blay ko ong baya kani ka wan batamai day ban tep ha kalwas ni ka batamai balai am ha kalwas ni ka barim kalwas ni ka balarim kasni hakitigi por menhendai ya ka wan laju tengkai laju tep laju preserve ya ka hakilwas ni om kom haki bilor plastik lani ki bilor ki glass bottle kom bakalong haki juk ki bamanta bat kani ka sni kani ka luas ni kabalarim kabala stretch kabala stang kabala temen kam don borsyo bat la dingi bu ya ka wan ka batamai ka wan ka dai ka fermented drinks ka dai ka bala pedem bat kani ka wan ka batamai ka don ya ka property ka don ya ka jinglong bakala ban sip bat kumta la dingi tab ya kani ka wan ka batamai ha ini plus ni ibarim in sapay bat kan long ka jing sapay ya kani ka wan ka batamai kalong ka basngaw tanar robaw Jisu hagato ka benta ya kabayagan ni ka team lason ka gospel ka jong Marcos kalanong ka ba ar baw Jisu open ya seriem ya lade bat unong like kurim bat hagato ka benta Marcos ar kalanong ka ba ar ka dekat ka ba kat prater ter habaki senran ki jong Yones ki parisi kila ki breu ki bayai wat lat bat yai wat dong kumno ya ka ban yo ya ka ban wat dong ya ka ban penrem yo Jisu kilaong balai bagi senran jong me kem ya sha jing in kat ba ki parisi bat ki nongbot jong Yones ki sha jing in kabas ngau tanade kalong bau Jisu ang habau ni unang lek kurim udang don balai bau ansya tangan kapor sang kurim ka wedding kapor jingya tha kadai kapor ka babara ngielek kemen kadai kapor jong ka jing sedang jong ki ki batmai kadai ka jing sedang jong ka jing ya dai ka batamai haki artli ki yeng kisem kadai ka por jong ka jing ya bam ya di ngau ba bat mano ba jusha jing in hakum kata ka por uji su te ulai yo shisha ban jubab haka badai balai ban sha jing in haka por basong kurim habau ni unang lek habau ni unang lek kurim kabau Jisu kedau ilade udang don hang ne balai ba on ya sha jingin kapor jong kajing lek kurim kadai kapor kajing pantamai bat ngasngau tanat be ikong ibala puli nagaktian ka jong blay bat puli sedang nagaktian ka jong blay ila puli ka to ka benta ar korin kalanong ka ba san ka khat ka ba khat nyau ka baong kumta ladau u ro udon ha u kris ulong u jingtau batamai ki ro ki barim ki ladu no hakmi
ki ai baro kila jalong kibatamai bat ka bentap deng jong kani ka kubor ha kani ka janmit kalong o Chris ka jing sedang jong ki ai kibatamai o Chris ka jing sedang jong ki ai kibatamai bat ngakwa bangini apai syaga gospel ka jong Yonis kalanong ka basaw ka gospel ka jong Yonis kalanong ka basaw nganong pulilut ya gitu gibenta na kani ka gospel bat kani ka benta ka gospel ka jong Yonis kalanong ka basaw kaya tho yangi syapang ka jing ya kendo jong Jisu bat kanong Samaria Kajing ikandu kajong Jisu bat kanong Samaria bat ngan supuli tangkat tu kat ni teliki dekat bat ka bentap deng lani ka dekat pedeng jong kani ka kubor kalong na ka dekat ka bakat lai u Jisu ulay tho bat ulaong haka ubre bara ubadi na kani ka unsliang pan Henry ununuro ubandi na kataka ya kabangangan ay ho sliang lano ro Henry kata ka ya kabangan ay ho kan long ho kapukri ka ka bekersoy siya ka jingim bom jukun kata ka briw ka ong ho ko kenran to ay hanga ya kani ko bangan sliang lamni wan shani bantong kadukhat ka baar pulay Henry ka por ka jia bat kalong mentaken habakinong yamani blay kibashisha kin yamani yokwa haka mensim bat haka bashisha nabaw kparo uwad ikibakom kita ban mani yau u Jisu u yato haka ngalong uta ubakren bat pa ngalong uta ubakren bat pa u Jisu ka jing sedang jong ki ai kibatamai bat ka benta ka baningkong kalong u Jisu ka jing sedang jong ka jing yate kabatamai u Jisu ka jing sedang jong ka jing yate kabatamai ngipuli ha ka ktin ka jong blay nado ka testament ka barim bau blay udon ka jingyate bat ubriw ublay udon ka jingyate bat ubriw haka relationship haka jingyade jong briw bat ublay barabor ka don ka jingyate bat kani ka jingyate soskular kapen scam ya kata ka jingyade jong ublay bat ubriw bat haka ka jingyate ki don ro ki an ki don ro katto katne ki kenon kiban penskem lani kiban yate ya kata ka jingyade ngia ina do boblay ula shna yo Adam ublay habo pet yo Adam ula ngau kemen hado kata ban yo ba ya utau jingtau ubau latau hakadur ka jong uhi kalapan kemen ya ka mensim bat ya ka do not ka jong ublay bat knang ba kata ka jingyade ka jong ubrew bat ublay kanlong kabayay ne Hakani ka jingyade ka jong ubrew bat ublay kumbang laong kadon ka jingyate bat habaw blay hadin bola shna yo Adam ublay uladap da ka jingkmen bat uknwa bagani ka relationship ka jingyade ka jong u bat uni ubrew ya ubama u ulashna ba uni ubrew on reflect on panibyang ya ka jing bhabrew bat ka jing kraw ka jong blay ublay laong tong ini te bat ublay labu yaki kendon mela ban bam
ya bara kisah bat kijing bam kibadan hakani ka keper bat tang kawai kalong ba memla ban kta yau niu so ubadan hapdeng jong ka keper bat baro ngitim bau Adam ubreu ula penkeng ya ka adong ka jong ublay udon ka jingate bat Noah uyate badu Abraham uyate bat Moses uyate bat kikon Israel ka Old Testament ladangi puli kadai ka Testament ka barem ka don si bon ba ki ki kendon ki bau blay ubu bat hukum ya kikon Israel bat ka we na ki ki ban penyesuk bat ublay hakani ka jingya dei jongki ka we kalan ya ka ban penyesuk hakani ka jingya dei jongki kalong ban knya dakasnam jongki mran ban knya dakasnam jongki mran umasi kablang bat kumta terter ban penyesuk bat ngila ban sengauto ban nado ki por ki ba men marim kasnam kalong ka kanong penyesuk haka jingere ublay bat ubreu kadon ka jingate hakani ka jingye kendo ka jong Jisu bat kani kanong Samaria habau Jisu ulas dang ya kani ka conversation ya kani ka jingye keren bat ka kabaningkong bakane ka nong Samaria ka kantay Samaria kalat ong kalong kumno mami ujiu me pan nanga ka nong Samaria hakitu kipor laong ba ki Samaria bat ki jiu kim chue dei long ki jiu ki kanpo ya ki nong Samaria bat kalong kaba sngau phala bau Jisu ubade ujiu kumno ulej bania shong bat kani ka kantei bania kren bat ka bat bania phaliu jingmut bat ka bat habakani ka nong Samaria katip bat katip bau dei ujiu kalau ong kumno mame mela bandi na upiang jonga kanong Samaria namar kadon ka jing pen yaklan ki don ki kendon ki ban pen yaklan ya ujiu bat ya unong Samaria ujisu habau la pej ya kani ka kentei bat ujisu ula ong haka lada patip lada pe itu ya ka jing ai ke jong blay bat ulong uta uba ong hapa to ai hanga bandi pahi pandalapan no uken uti undala ai hapa ya ka kabaim kabapli kani ka nong Samaria kamtip ka ka bau Jisu udon bat utmu hapo ka doknut ka jong u namar habau yoi ya kani ka nong Samaria u yoi ya ka breu ka badon kam ya ka jingyate ka batamai ya ka jingyate ka batamai ka ba amsho ya ka ban penrit lene amsho ya ka ban penlengkot dakita ki an bat ki kanun bat ki jingyate ki barim hanrei ka badon kam ya ka jing ai ka jong blay ngi ai ngo yo blay baleng bau khon jong u Jesus Christ ka ktien ka jong blay kong na bau blay ula kata ya ka perthei bat ula ai ti no ya lau khon balakha marwe bau ro ubangit ho u om jot sho hanrei yo ya ka jing im ka bobom jukon ka jing wan ka jong Jisu kum unong lek kurim kalong ban ai hangi
ban sedang ya ka jutang ka batamai ban sedang ya ka jutang ka batamai omsho ka jutang ka ba hakat snam ka jong kimrat rengi aingo yo blay balingba u Jesu Christ ukon ujong u ka jingyap ka jong Jesu halor jong ulom Calvary ka jingpan mi ya ka snam halor ulom Calvary u Jesu ong la pendep ya ka ka bakadei ban long ka punishment hakiterpeng ki jongi u Jesu ula pendem halor jong ulom Calvary ka snam ka jong Jesu ka bau lapen mi tang sisen kalabiang ban sedang ya ka jutang ka batamai ka jingyate ka batamai tang sisen pen mi kalabiang omban kenya si kenya omban le aniam si le aniam hanrai tang sisen kalabiang batkan biang lada manga bat mafi ngi wan hatrai jong ka ding pna daga jinget bau Jesu u la le lut nakabenta jonga bat jongpi hakani ka jinge kren ka jong Jesu bat kanong Samaria lada phala itu ya ka jing ai ka jong blay u Jesu u wanra hakani ka kanthe ka bom tip ya ka ka jing thmu ka jong Jesu bon wan shani ka perthei ong u Jesu lada batip ya ka jing ai ka jong blay bat u uta bo ong hapa to ai hanga bandi bat pan dalapan na uken ute ondala ai hapa ya ka ka baim u Jesu Christ ka jing sedang jong ka jing yate ka bathamai u Jesu Christ ka jing sedang jong ka jing yate ka bathamai ka benda ka baar u Jesu Christ ka jing sedang jong ka jing mani ka bathamai u Jesu Christ ka jing sedang jong ka jing mani ka bathamai hakani ka jing kren ka jong Jesu bat kani ka nong Samaria kanong Samaria kala ong yo Jesu ma phi ki jiute phi mani haka temple bat mangibat kinong Samaria ngi mani hajrong jong kite kilom kikpa jongi kilia mani blay haloru ne hiulom pite pi ong bah Jerusalem kalong kata kajaka ha kabadai ban mani blay ha Jerusalem te kalong kata kajaka kabapi mani blay ngiken mau habau yau Daniel la ring mrau sa Babylon bad habau Daniel udon ha Babylon man kasngi ang gaktin ka jong blay bau Daniel uple ya ka jingkhang ka jong u ka bapai sa Jerusalem bad udem ki khosiu ki jong u hangta bad ki khmat ki jong u ki bapai sa Jerusalem na mar ba ki jiu ki ngai ba ublay udon tang ha ka temple ha Jerusalem habau Jesu lawan sa kanika perthei u Jesu uwan ban penkela ya kata karukom mani ba ka jing mani kamdei tang hapo yeng mani tang hapo ka temple tang hapo kita ki jaka ki bangidei ban mani ba ka jing mani kalong da ka jing sha jing it bat ka jing penjenjar ya ladi dei kata ka naw la si bau Jesu ngam tharai ba kamlong ka badai ban sha jing it baro ngi sha jing it ki kan thai ngi sha jing it man ka por bat kamut ha bau Jesu kan tai ki pharisi ba balai ba ngin sha jing in
namarunong on kurim udang don day ba kamlong ban sha jingit ha ngin sha jingit ngin wan hak marublay rengkat bar kijing duway hanrei ka ka bau jisu thmu galong ka bakumno karukom mane blay ka jongi ka bakumno karukom mane blay ka jongi hatungi mane blay tang ban pen I sa ka pertay badu jisu udah kentet ya ki parisi na marutip ka ka jing thmu ka jongi makite banduai habayo iki breu banduai ban sum dau dupai ban sha jingit baki breu kin yo I ngam tharai bau jisu khwa bangi sha jingit hanrai ka ka bau jisu khwa ban ra kalong ka do not ka jongi kalong komno hakmat jong blai ka do not ka jongi kalong komno hakmat jong blai hatu habangi duai hatu habanga miane ngimane mo daka mensim jong ka jing ngaurit daka mensim ka bangin wat chicha ya ka khamat ka jong blai kapapli kani ka nong Samaria kam ito teo jisu kam ito but jisu ong ke like what ke like kat yo tung ao jong pa ka ong ngam dan tengah kam tip bau jisu la dep tip lepa nakabasdang hadok bakut jong ka jing im ka jong ka ka mga kwa bat bangayo I hang ni kalong kum ki Kristan bon nangi ngidon double face ngimla ban len ni kata bon nangi ngidon arteli ki khmat arteli ki dur ka dur ka badon shabar bat ka dur ka badon hapo jongi bat nakata ka daw haka jingi kando ka jong jisu bat kani kanong Samaria ka ka mo jisu kwa kalong ba habangi duway habangi mani yo blay ngin mani da ka dok not ka basisha bangin wan hajan jong blay klamjing arsap klam kano ka jing arsap ngakan mau yau Joseph nga dasngaw tanat bani bangidon si bon ba ki kon samlaro hakani ka janmen ngakan mau ya ka jing im ka jong Joseph but Joseph uday uway na ki hero ki jonga ubang nga dasngaw tanat ban puli si puli but ngayo si bon ba ki jing hikay na ka jing im ka jong Joseph habaw Joseph hakarta ka ba kan riu kan nyosnem la penyaklat yu u but ukpau jong u o kpa jong u jakob u bauda tep mensim barok ngitip baga kemi ka jong u ka layap no bat barok ka jing ka bau Joseph udon u the lut hau kpa bat barok ka jing ka bau Jacob udon u the lut hau Joseph bat la penyaklat yakini ki arot u kpa bat u kon da ki jing runa rejong ki hemen hendrai ai ngo yo blai u bau Joseph u sakri wat ha kata karta ka badang rin Syam la no yo Joseph ula bodin yo Joseph but hari Egypt angka tin ka jong blay habaka tengah ka jong Potifar kalakwa ban la samla yo Joseph kalakwa ban pen liat yo Joseph hakikam auria ka jong ka but habaka la bat yo Joseph ula mare but ka u Joseph uong u Joseph utrei hakayin ka jong Potifar u Potifar uday kenrat jong Joseph bat pisngau kumno Joseph uong balay ngan le pom persya yau blay u Joseph uladay banong balay ngan le persya yau kenrat u jongau Potifar u bla ay nga ka kam ka jam hang ni harinong way ka accountability jong u Joseph kam kot tang hau kenrat u jong u lada day baka accountability ka jing ai jing ken jong Joseph kalong tang hau kenrat u jong u ngatharai ula ban ngop hakata ka pop namar don ban yo ya ka ka mama u bat ka kurim jong Potifar kin le hakata ka janwin hanrei namar baka accountability jong u Joseph kalong hau blay u baim nakata ka daw u Joseph
uong em. Tang sisur sidur. Arteli kidur. Sabar da kumway. Hapok da kumway. Ngidon yaw kontraktor ubatrey ya ka hospital ka jongi. Ngidon ka way ka extension jong ka hospital building. Bat kani ka extension ngilajan dep kalajan lajang setang bandep. Bat ngidon yaw kontraktor ubaday na juay. Bat uni ubriw uba itenat uba sengaw tenat banyak keren ubam dabon ketin uba po samerke uba ijay. Lais nem ulatrey bat ngili kendo lajan man kasngi. Last man hau June. Nakbenta ki kam ngadon ha Delhi. Bat don bafon yang ki ong Uma Charles ulaklan. Ula shim yala ka jong ka jing im. Baro ngia pala balay. Hagini gisngi badon World Cup ki kena samlang atrai ki yatip ha. Adam J dan ladang ambakla ke kerteng jong uway ni ki player jong ki South Africa. Arpusan snem. Udon ya ka future, udon ya ka laway ka bapernay. Ong ki kubor balalap ya bola shim yala ka jong ka jingim. Kini kisngi kilong kibae hadok kata. Namar barok nangi ayat double face. Kalong kabae ya kikma bantip don ayu hadok not jong kikon. Bat nakata daw kikon samla ngi lada day bangi don kam yaw Jisu day menta bangi don kam yaw Jisu kabapli kanong Samaria kamut ban buri na Jisu ban ong ngam don tengah hanray Jisu ong sangut paladon bat tengah ubah yashong yashong mentaro day utengah jong pa ong kenya kabaday namar day te utengah jong pa. Ublay ukwa yangi bangin wan hajan jong kamtam habangi mani kamtam habangi wan hajan jong ba unyo yangi kumbangilong bat kata kaday kae kabo Jisu ukwa nangi omban buri hanray banwan kum bangilong bat habangiwan hatray jong kikijat u Jisu ubala dep lepa nakabanta ki pop ki jongi ki jingkit ki bangiba ngi im hakijok ki bangiba iki jingkit baro nangingi ba laki jong ki jingkit ki jingpang harukam kumba pilatip ngaday medical doctors kijing pang ki bangimpat jia kat sansnem menswa kumba ki knik tiket banrong hakimet ki jong ki breu habangi pai saudong tang ki jingpang hanray ki jing ki bawan haki yeng bat ki sem ki jongi iway parlok jonga ibaday counselor hajway iong doktor mangaro nga dadon kam banle counseling bandon tapi ba counseling ya nga namar habangayos ngew ya ka jingjar jong kibriw ngam yo tiya syu manmen ngaro yala de nga don kam ki counselor nga syuong kong tang uji suhi pai tang syo Jisu tang mo ubala ban aibor yapi ngadas ngau tenat hakini kisngi ki bladap hakani kata yaw ladon ki parakan thei ki bawan visit ya ka hospital ka jongi na po ka balang malki bat kani ka jing visit kalong kumsi benta na ka jing rakhe ya ka women's week bat hangta iway teman basan ibadai advisor ya
kajing seng kan thei ila don lang bat ki bat ngadas ngau tenat ye ni temen basan tang san minit ikren hadin bangre tho ya kajing ke bangi kendo hapas ha hospital ini temen basan ni long doktor bat bapi barok kinong trei chong kan ni ka hospital tang ka we ngadon ban ong ye pi bat scam ya ka kti ka jong Jesus Christ yai bat scam ya ka kti kajong Jesus Christ namar day tang mau batang mau ubala ya ka ban ai hangi ya ka jingjob u Jesus ka jing mani blay ka batamai ha ka jing im jonga bat jongpi u Jesus ka jing mani blay ka batamai kay ka bau blay kwa nangi ha kanika janmit kalong ha on ngi celebrate ngi ki kan thai ngi celebrate mo ya ka women's week manusnem ngi le ki program harukom kilalong ka jingkerku henry ublay unda ya so ban kerku so yangi lada ublay ngipli ya ka ka badon ha ka donot ka jongi ban wan ha u ban mani ya u ha ka tien ka jong play kong u jisu hiwang henry ka por ka lajia bat kalong mentaken ha ba kinong mani ya play ki basisha kin yamani ya pa ha ka mansim bat ha ka basisha na bau paro uwat ya kibakum kita ban mani ya u ukparo uwat ya kibakum kita ban mani ya u kabenda kabalai bat kabakado u jisu ka jing sedang jong ka jing yate kabathamai u jisu ka jing sedang jong ka jing mani kabathamai kabalai bat kabakado kalong u jisu ka jing sedang jong ka jing ya dei kabathamai u jisu ka jing sedang jong ka jing ya dei kabathamai ngaperkat ya kani kanong Samaria bat ngaperkat sapang ka jing ya dei ka jong ka social life ka jong kani kanong Samaria kumno hasnong hatao kumno kalet kawan kumno kayat kayeng sangut kitnga kaktien ka jong blay kam syam ya tho le si uwei uyap hadin jong uwei pan ngam tip ya kata ngim tip ya kata namar kaktien ka jong blay kam batai syai yangi hanrai tang ka wei ngitip kadon sangut kitnga bat utaw pa kaya syong mentaro uday utnga jong kiwei haka Old Testament haka kitab kabarim ladangi pai syaga kitab Leviticus kalanong ka ba arpel kadekat ka ba sipel kum kata ka kentay bat ubriu ubaklim bat katnga jong waipan ubaklim bat katnga upara marjan on penyap no sisa ya utaw baklim bat ya kata ka baklim bat u on penyap no sisa ya uta ubaklim bat ya kata ka baklim bat u lada kadai ha por jong ka Old Testament ladai ban len temau kani ka kentei kanong Samaria kadai ban yap bat ha banga perkat ya ka jingim ka jongka kani ka long ka jing mudur ka jonga balek si wat lada kadang imro le si haka jing ya dei jongka bat kiwe kala long lapa ka balayam namar ngamodur hasnong hatau kibreu kinam pet ya ka da kikmat ki basania kinting ki paragan thai kinting ya ka le si kan sa le yo tengau jongi habaki lap ya ka sharom bat chaneng kin pet ya ka da ka kmat
kabapet po. But ngaju berkat bakani ka nong Samaria kan nom ya shem banta hakino kino kikam shnong kikam thau. Namar hakadonot jongka ladon lepa kajing penrem. Kaladon lepa kajing penrem. Lesi ka im hakata ka shnong. Kabriu, ka outcast, kabala ibeng, kabala kentaj, dah ka shnong bat katau. Bat kabakum kata kabriu, ujisu, ha kata ka janmit, ujit, ban ya syong, ban ya paliu jingmut, bat bantuat ya ka jingmut jongka, don ayu haka doknot ka jongka. Klem kano ka discrimination. Bat kata kalong ka way ka jinglong ka jong Jisu. Hakmat jong Jisu judan discrimination. Ujiu bat Samaria, uba rius pa bat ubaduk. Uba stad bat ubabej don jing yaper. Bat kum bat kata ka kentay ha kata ka janmit Jisu ulajit ban ya paliu jingmun. Dan kibaong bakani ka kentay kung mga laong namar bahasnong hataw desi kim snyaw bahaya ka kumta kalawan siya kata ka pung ya ka bantong ya ka hakapor janmit. Bunsin kibriw kijulet bantong ya ka hakapor menstep bat menmit bagas ngi kalakam no bat menstep bagas ngi kadang syumi. Henry kalajit banlet marmar siya kata ka pung namar deh kata ka por bakan nom ya kendo bat ki weipat ki parasnong bat ka ka mga don ban ong bakum kata ka kantay habakalaya kendo badu Jisu ong kaktiin ka jong blay hadin jong ka jing ya kendo encounter with Jesus kalamare siya laga snong kalamare siya laga jaka ban lekot yaki weipan hakadekot kabaar po kundai to ali to kmi yau breu bala itu yanga ulaya tu hanga yaki baro kat ki bangalale uni ulong ne utau Chris kato kajo ka kantay kabaju yai hasnong hakapor ba don breu kato ka juga kentay kababori ilaga kmat ka jongka habalik tong banwat ya kata kapor kaba don breu balik tong nakata ka daw bo Jisu ulap ya ka marwe uya opor ban kren ya ka marwe namar kamdei hakapor kabaki we bat ki parasnong kiwan ban ya tong maka kawat ya kata kapor jongka kum kata ka kentay hadin bakale kendo badu Jisu da ka jingkmen kalamare ban yato ya kita ki parasnong ale kloy utei ubalangai kendo ubangale kren utiplut chapang jonga meno te ka bori ya ka ka baka ka don ha ka donon nakhat Jisu ro kalabore ngam don tengah Henry manta ka jingkmen jong ka jingi kendo bat uni ubadon ban ya ka jong ka jingim kala pelang ya ka ban mare klam jing le ran ban ong ya ki pek utip lut chapang jonga ale kroy mapiro wan ban ya kendo yu para kentay ngi laju ya kendo ne bat Jisu markmat ngi laju danmo yau Jisu bandon ke relationship bat Jisu ubaka jingdan jong haka donot ka jongi kan pen kelak hongpong ya ka jingim ka jongi ya ka jingya dei jongi bat kiwaipan bat ban pendap ya ka donot ka jongi da ka jingkmen ngayai perkat ya kata kasngi ka bakan nong Samaria kalaya mat ya ka jingkmen ka jong Jisu baro sikata te o ka bapli
Oh kabapli, tang ki balamat, ki jing ki pop ki bangingi don, ki donot ki jongi ki bangi yai ba, kata ka jing kia jong ka pop ka bangi ba marway. Henry haba Jisu ule kendo batka, klem jing le rain. Barok kito kiba men barim kila lej no hakmi ki ba thamai kila jialong ladau ero udon hau Chris ulong ujing tau ba thamai ki ero ki barim kila do no hakmi ki barok kila jialong ki ba thamai ai ngo yo blay nakabantau Jisu Christ bahabangi don yo Jisu Christ haka donot ka jongi ka don ka jingkmen balai don ka jingkmen namar ngimdan kam sho te ban ba ya to ka jingkya ngimdan kam sho te ban ba si ba ya ka ka bangilale namar hajrong ka dingpna u Jisu u ong lapandep balai ngindang kitsa kijing ale kijing jauh umat kijing kia jong ka jingkit kijing jenjar ngiwan ya kaban bo ya ki ngiwan ya kaban bread ya ki hakjat jong u Jisu o ong kaktin ka jong blay haka kitab jong Nehemia the joy of the Lord kajingkmen kajong blay kalong ka bor hakajingim kajonga kalong ka bor hakajingim kajongi kalong kajing duway kajonga baka ni ka women's week babaro mangi kikantay kiba kam yaikit yaka lengkor hayeng hasam bat ngi ki kan thai bon sin la da don ha ka jing mot jing berkat oh ngi ai kit chi ai kit ka khubor ka jong blay ha ka ni ka janmet ka khat yang ngi bangi don unong pelai ngi don yo Jisu bat ka jingwan ka jong Jisu chang ni ka perthai ka long ban ai lat yang ngi bangin mi no na kita ki barim bat ngin don bat u haki ki batmai ka nong Samaria kalamare ban khot iki wai pat ngimla ban mudur kumno bau Jisu u transform u pen keladur ya ka jingim jong ka nong Samaria haka kalimat baka itu yo u bau dai u Chris u dai pleng u ni Mesaya u bakilayai am lapelat ya ka bat kaladap da ka jingkmen ha ka do non mano bala ban ong bakum kata ka brew babaro si snong ngiapet tikikmat ki bom shania da kikmat ki bangipet po ya ka Henry menta kalalong panban ka witness ka saki ban yalam ya ki weipat syaka sau Jisu ong gaktien ka jong blay kini ki brew kini ki para marjan kini ki para snong jong kanika nong Samaria meno te ki junghet mo ya ka habaki pet ya ka daka khamat kabakim kim shania ya ka Henry habakalawan ban yato ya kanika kubor jong ka jing penim kaktian ka jong play ka ong kini ki para snong menta hakadekat ka pasar puar ki ong menta nginget om namar tang kata ka jing ong ka jong pa Henry bangilios ngeu mangihi na u bat nitip bau ni si chau long u Chris u nong penim jong ka perthai u Jisu Chris ka jing sedang jong ka jing yadai ka bathamai ngiim ha ka perthai ka bapat ka bapra ka perthai ka badap de ki jing jenjar kaperthai kabadon kijing pang kijing kijing yale Henry aingo yoblay baha u Jisu Christ kadon kajing pelai baha u Jisu Christ kadon kajing pelai
u Jisu udai kawan kabatamai. Bat mangabat mapi ngidai kita kiluas ni. Bat ka kubor ka jong play ha kani ka janmit kapan kan mau yangi. Balaringi don ha kaluas ni kabarim. Ngimla ban bat ya ka jing ai ka jong play. Ka jing ai ka jong play kalong ka bakrau hado kata. Pikan mau yau tu unang kam snew hajrong jong ka ding pna. Unang kam snew hajrong jong ka ding pna. Haka kenta haka minit ka baungit bau Jisu udai ko nu jong play. Ko Jisu tu kan mau yang anda mepoi ha paradise. But hakatahi ka keliman ka ketien ka jong blay ka ong. Bau layo ya ka jing panim. Ka women's week kayaiwan man usnem. Kayaiwan bat kayai lain. Ka kumar ka jong blay ha ka ni ka janmet ka long. Ngalong kumno hakani ka women's week. Hato ngadang don hakaju kato ka luas ni kabarim. Kajing ai ka jong play kalong ka bakraw hado kata. Ngam Jisu ong kani ka ka bangangan ai ha kanyai ne kanyai toy tang hakani ka jing em rai shadow ki babam jukun. Ladang ilong kum hakajo karukam kabangilong klam jingkala ngin nomla dalai ban bat yakani kawan namar ka jingai ka jong blay ka kubar ka jong ka jing pan em kalong ka bakraw hado kata bat ublay ukot yanga bat yapi bangin ailad yo bangin ya amat ya ka transformation ka jong blay kata ka jing pen keladur ka jong blay kumbau la pen keladur ya ka nong Samaria bat ngin mi na kani ka women's week kibreo kibatamai rengkat bat ka jing rengkat bat ka jing yakut ka batamai ringkat bat ka jing kasaskular ka batamai ka bangila ban syam tang hakasnam bat haka jing ai ka jong Jesus Christ ngin mi na kani ka women's week daka jing mani ka batamai klem ka jing arsap daka donot bat daka mensim baro haka jing syakri ka jangu haka jing syakri ka jangi yaw blay bat ngin mi ro daka jing kmen kaba ngin maramot biang bangin snab ha biang yaka relationship kabangi don hayeng hasem yaka relationship kami don bat kiway bat ka relationship kabangi don bat ublay nakabenta ka buram ka jong o amen. Kublay sibuan doktor nakabenta ka kubor ka bapila ay hapadang jungi hakani ka por ka long sisya ka kubor ka ba ay man sim yangi to ay bangi nganget bangila sa skori ka habangin mino nang ni ngin sya ba u Jisu un panwandur un tau thamai ya ka jing em ka jongi iwe pa iwe sai sien kublay sibuan doktor ublay nang don rangkat bat pi ka jing syakri ka jong pi kum bi doktor bat kum ju ka jing syakri ka jong pi ublay undang yai pendon kam pi un ai pi ka jing start bat ka jing syampang ai kublay ru I kon ru jong pi ka balawan lang pin sami no nani ka balang ka jongi pin let pai se juai ublay u Jisu undon rangkat dem bat pi ka lentiat ka jong pi pa pin poisuk hala ka jong ka balang hala ka jong ka yeng ka sem de ngila poya ka banta bangin penwai ka ni ka jing syakri ka jongi tingi ai kublay ya I kong I bala tem hakane ka por I kong bayalam jing ruai
kum jo I kong iba puli ne ka ktien ka jong ublei bat ka jing duai kum jo ya ka kwayo jong ka jing seng kan thei ka bala ai ka to ka special number ai kublei lang yang iwei baro bat ni kum ka jing seng kan thei ni dak khot ngong pha ni dak karpat ye pi ba pin sawan biang sibet ha ka por riu baje bangin don ka jing seng ka ba khat do ha ka jing ra khe ya ka ne ka women's week ba women sunday sibet jan mien de to ublei un kar khu lang yang I baro ngin yo ya ka ban panwai no ya ka ne ka jing shakuri ka jongi ngin yar wai na ka jing wai ka ba lai spa khat khandai Hadian kane ka jing wai ngan karpat ya itamen basan di ke kharsan di ba in bo jing duai halo ke bala pendap bat kum ju ban bo jing duai na ka ban ta I wei na pedeng ki du khat ka jing seng kan thei ba la ku bang le I mo la ka jing sitom ngem la ban tep rei bangin IT bet I bau chi sun pen khia I ban tongin yar wai ka jing wai ka balai spa khat khandai me ka banta jonga jiunom kodo tam ya ka perthei silanter ka jing em jonga angan yat ku trai bat mi lembat mi silanter ka jing em jonga angan yat ku trai bat mi in yar wai baro likely kitwan God
Ngenya duai. Ngedap da kajing sngongo yame au blay ukpa jongi ubabneng. Namar katayo kabamela ay baro sitayo. Bat hadu kanika khalipmat. Yakabame kutray melayalam. Yakajing seng kentay jong kabalang. Hakabakalayo man pendep. Yaki program ki baper. Kum kabelta ban pendep yakajing rakhi. Yaka Women's Week. Bat ka Women's Sunday. Jong kanika snem kabamenta. Aingo yame au blay. Bemelayalam yakajing sengken thai jong kabalang. Malakerku yaki baki ki kabakalayo ban pendap. Kan ay haki yakajing sok ba yakajing kemen. Kam tam au blay. Yakane ka team kabaka jinga sengken thai ke JP Assembly kalabo. Bakan long kajing kersan. Yaki jinga sengken thai. Bakin nang yo yakabor. Hakamet bat kaminsim. Bakin la yakaban IT. Yakajing kajongki. Nakaban pre yakakam kajong me. Bat ni aingo yame au blay. Nakabenta kanika por kanika klepmat. Jong kanika no pais ni. Hakabamala sya yangi bangindon ringkat bat kajeseng kenthe. Hakajing rakhe yaku Women's Sunday. Ngis ngongo yame au blay. Nakabenta kanika kubor. Yakabame melakren lembaka syakri ke jongme. Kabakhat yangi. Syaka jing pentemai yaka jing Daitang hau Jesus Christ. Ubalong utray. Unang penimba jongi u Jesus Christ. Blay ba base na kerku yalaga jong ke syakri. Kabalabet yau sembah juga ketin ke jongme. Nang yai kerku yaka. Lahaki kam ki jam ka bakatray. Hoat hakajing syakri yaka kam ke jong meru. Kerku yaka yeng kesem. Hoat rengkadu bat kajing alam lenti. Baka syakri ka pai no. Sala ka jong ka yeng kesem. Sala ka jong ka balang ke jong ka. Ablay ba ibay snay. Wat eno yaka jing nesengken thay jong ka balang. Kapor kabadang sa jong kani kamitru. Yakaban sayo, yakaban penkut no. Yakajing rakhi, yaka Women's Week but Women's Sunday. But ngiduay, bamenker kuru yalaka jong kasyakri. Kabame ko try men suan lam hapleng jongi. Ban ngap ban syasko yaka sub team balabo. Nakabantah kani kasngihi. Ngiduay bamenker ku yakajing nesengken thay sa si cempat. Yarap berkersian por. Bat hakabawai no. Kajing IA kabadap yang kabadap kerhai. Unang penim ba jongi u Jesus Christ. Kajing bam jukot kajang ublay pa. Kajing nasalok kabakan side board. Kabapentam may board. Jong umensem bakoy. Kini kajing kerku. Jong ke laingot haway blay wa im. Kilong ringkat bat kajing nasangkan tayo jo kabalang. Kalong ringkat ru bat kajing nasangkan tayo ke JP Assembly. Hoat ringkat ru bat kiriungay. Hangno bakidon. Kiba syakri, kiba mani, bat kiba pendan buram yame. Natu menta, syadu ki arta, bam jukot ru. Amen.